Kublai phi baro kini kilongi kubor bam tegasngi. Ukun jangka Sheikh Hasina kabri ka menteri rang ba adu barim jangka Bangladesh kabla syak pun hap syuki da kabor ula berthen juri ka jangkal part jangka Dhaka ban pen phai biang ya ka da ka ba wengno ya ka jing bishar an persya ya ka kmi jong u ka ba ula mahamru ya ka India halor ka jingma jungki lekno ki banang jur na shashiliang khapun ha ka jing ya kran bar ka ANI usajib wazat joy ula pen pau ya ka jing songo ka ba krawi menteri rang ba adu ka ri India u Narendra Modi bala ai jakari ya ka da ka ba kam ki lekno ki latmu ban penyap ya ka wazat ulakan tajbet ya ka jingkar part jangka Bangladesh ban pen phaino ya ka da ka ba kenno bala pen khan ki kendon an hakimu duma persya ya ka kmi jong kila pen kutno iki khat nyongut kinong bishar shaban bishar kila pen kelai ki an be an khem ka jingmen jor jong ka ying dorbar bat kila khanglat iki nong yasat an jongka ban net ka ying bishar ula ong ha ka ANI haba omdon kanu kur komtri kam ka bedai omdon ri ka balet ban pen phaino ya ka ula pen pau ka jing shania bagi borsen shar ki India kin kentat ya kane ka jing kerpan da ka bakdawi ka jing bamdan ki rukom tri kam an ki babiang hadaka ka menteri rang ba adu bala syak weng kamat ki jing syak keno babunjan ha Bangladesh ki bayade ka jing long menteri rang ba jongka hakikat sansnem rei wazat ula kentat baka rukam bishar ka syak pentut ha ka nongrim jong sarkar basipor wazat la buram shishai ke India da ka banjur baga India kala pen im ya ka jing im jong ka kmi jonga la rakam syam lami na Bangladesh ki le no kala tmu ban penyap ya ka ula ong wazat ula keno ru baka sarkar basipor jong u Yunus kala pelat iki phau ha jangut ki le no ki bla syak rai pen ram men shwa hapo ka jing sinshar jong ka Sheikh Hasina